seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, East Khasi Hills District, ha ka jingïalam u Bah Bless kum u President. Mynta ki la khot hajir ïa u Manager u Bah Bright Star Well Marbaniang uba dei peit ïa ka surok ba la sangeh ban shna ïa ka surok na Damsat shaduh ka la jong ka ophis District Council Shillong. Ka jingkhot ka seng ïa u Bah Bright Star Well Marbaniang ka long ban tip bad sngewthuh ba na kano ka daw ba la pynsangeh ban siang rong ïa kane ka surok ba la tih thep ïa ki paip um. Kumta ha ka jingïakren bad ki contractor bad u manager ki la pyntip ba ka daw ba ki la sangeh ka dei ba dang pynthut u slap. U Bah Bright Star Well Marbaniang uba dei u manager jong ka company Raju Basa Masturi haba ïakren bad ki nongthoh khubor ha ka ophis treikam jong ka HNYF kaba don ha Mawlai u la ïathuh ba ïa kane ka surok ki la dep ban siang shuwa ban wan ka jingïalang bah jong ka G20 bad hadien kane ka wan noh ka aïom lyiur. U la kular ba ïa kane ka surok yn sa sdang noh mynta ka janmiet sngi Saitjaiñ bad kular ban pyndep shuwa ka Christmas. Ka liang ka jong ngi kane ka janmiet don kawei pat ka issue ba dei bad ka jingsniew jong ka surok mo naduh na tei napoh District Council bad hadien ka jingtih paip jong ka PHE ngi i ba haduh mynta kam pat don kata ka ban repair bad ïa ki surok. Hadien ba la thep ïa ki paip na PHE te to hadien katto mynshuwa ngi la dep ïa ïaid shakhmat kum ka seng ban dawa na ka por sha ka por ban ïa ka Mawlai na Pom sha Mawlai ngi ka la long la dep. Te mynta pat ngi la pyrshang da ba bun ki lynti ban ïakynduh wat ïa ki engineer ban ïakynduh ïa baroh khoit hynrei ngi la pyrshang pat ba khatduh ban ïakynduh ïa u contractor. Te ïa une u contractor kaba ngi la ïakynduh mynne ngi la ïakren hynrei um shym la don lang bad ngi hangne. Bad ngi la ïakren shai ba ngi ïakynduh ïa u mynne bad ngi la ong shai ba u dei ban pyndep ïa kane ka kam kaba u la ïoh ïa kane ka work order ïa kane ka kam ban siang rong mo. Kan sdang naduh nangtei napoh Meiñdam nangtei Jingkieng Dam bad kan kut haduh hapoh District Council. Bad ngi la ïakren mynne ngi ong na kaei ka daw ba mem lah ban pyndep ïa ka kam namar ka jingeh ka wanrah ïa u paidbah. Ym dei tang ka jingeh ka wanrah ruh ka jingwanrah ruh ka jingpang ka jingkoit ka jingkhiah lyngba ka jingpumpum ka surok ha kine ki bnai ki la dei ki bnai kiba sdang ka pumpum ka climate ka la sdang ban kylla. Te na ka liang ka jong u u la promise bad u la kular 100 na ka 100 ba ïa ka kam yn sdang noh mynta ka sngi. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi khlem shong kyllaiñ kti ngi la bud dien ngi la kren bad u lyngba ki phone bad ngi la ong ïa u namar ba u dei ban leh pynstet namar ba ha kine ki bnai nangne shakhmat la don sa ki festival pat jong ngi ki mo, ki wan Christmas ki carol nangta ngi kwah ban i kan ïa ka jingbha ïa ka surok ka lynti ka syngkien. Namar ba ngi kren ïa ka jingbha surok ka lynti syngkien namar ba ngi ki paidbah ngi la siew ka tax mo. Haba ngi thied ïa ki kali ngi siew ki tax ngi siew sha government ka dei ma ka hi ka ban shna pat ïa ka surok ka dei ka PWD ka dei ban peit pat ïa ka surok. Te ngi sngewkmen ngi sngewtynnat haduh katta katta ba ka jingkren ka la long successful. Ba naduh mynta ka sngi hi bad hangne i don i manager jong une u contractor une u Raju Basma Basmatri. Ngi la don une i manager jong i hangne ba ngi sngewtynnat ruh ba une u dkhar u la contractor u la ai kam ruh wat i Khasi jong ngi ba iba don lang hangne i la ïoh i kum manager ban buh hangne poh Meghalaya jong ngi lyngba ka kam ba i peit i. Namar te i ruh i la don ryngkat nang mynne bad mynta na ka liang ka jong i ruh i la kular ba ka kam ka la sdang mynta. Ha, kane ka jingsdang jong ka kam baroh shi katto balei bym lah ban sdang ïa ka kam ka jingkylli ka long namar ba ka jubab ka long namar ba ka dei ka por lyiur por slap. Contractor u ong ngam lah ban siang namar ka slap lada nga siang mynta lashai ka la khoh biang ka rong phin sa wan complain biang sha nga. Te u ong ha la ha ka por kaba biang ha ka timing kaba dei u sdang ban trei ka kam bad na ka liang ka jong ngi ka seng HNF bad ngi sngewkmen ngi sngewtynnat namar kane ka dei ka interest ym dei tang jong ka seng ka dei ka jingmyntoi jong paidbah jong ki nongshong shnong khamtam eh ki nong Mawlai kiba la ud na ka por sha ka por phin da wan nangtei teng teng da don ki kali ki lut kiba ïaid ki don ki surok kiba tih paip teng teng i ban kylla wat ki kali ruh. Hynrei ka jingbud dien jong ngi kum ka seng hi HNF East Khasi Hills bad ngi la shim khia ïa kane ka issue ba dei kane bad haduh ba ngin da lap ïa u contractor namar u contractor u dei ba bun kam ha ym dei ba u trei tang poh ne jylla u trei kylleng ka India ki kam ki all India bha bha. Ka daw ngim ïoh mane phone ngi la bun la pyrshang bun sien dei mynta ka sngi ka dei ba ngi la dep ïakynduh bad i bad u la ai. Ïoh phi ong ba kane ka kam ka dei jong ka non tribal. Ho, ka dei. Kata namar ba ka kam project ba heh ba heh kaba ngim lah ngi Khasi te ka shong ha ka jingtandar uno ba lah ban trei kata. Te hooid ngi ruh ngi khlem ailad hi ruh ïa une u Raju, une u dkhar ba un pynïaid hi la ka jong ka mon, un ïaid hi la ka jong ka jingshemphang, ka jingstad. U dei ban bud ïa ki kyndon procedure jong ka government, jong ka aiñ. Bad kumjuh ruh ngi la pressure ïa u ba dei ban thep kam ïa ki khynnah Khasi, dei ban ai ki, namar ki don ki khynnah Khasi jong ngi kiba lah ban long manager, kiba lah ban trei hangto ruh. Ki don kiwei pat ki non tribal ruh kiba trei hangto, ngi la ong ïa u ba dei ban pynbiang ïa ka labour license. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi kyrpad ïa kum ka seng hi HNYF ba kino kino ki kynhun ne kino kino ki briew ba kin ym pyndik ïa kane ka lynti. Namar kane ngan ong ïa phi ka dei kaba ngi ki paidbah ki nong Mawlai haduh hapoh Lumdiengjri hangtei, ki nong baroh khoit hapoh kitu ba sah khamtam ha ki rong surok kiba don ha ki dukan ki la angnud ban ïohi ba ka sorkar kan leh noh ïa kaba donkam ba kan siang pyndep ïa ka rong. Te kumba ong ine ngan ong ïa phi balei slem, namar ba ka don ka lyiur, ka don ka slap, ym lah ban siang. Te ngi kyrpad ba ïano ïano ruh, na dei ki bor shnong ne ki bor ne tai ruh, na bynta ka liang police ne na ka liang kino kino ki padew paidbah ne kino kino, sngewbha nai pyndik ïa kane ka kam, namar kane ka dei ka jingmyntoi jong ka imlang sahlang, ka dei ka jingmyntoi jong u paidbah, ka dei ka jingmyntoi khamtam eh ngi ka seng ngi khlem shong khlaiñ kti, ngi la bud dien, ngi la wad, la slem bha ïa kane ka company kaba ïoh ïa kane. Bad na ka liang ka jong ngi ngi sngew ban ai khublei ïa ine i manager iba la long la kloi ban wan ban explain ha khmat jong phi ki media, ha khmat jong ki nongshong shnong baroh khoit ba mynta ka sngi ka kam janmiet kan hap sdang. Namar balei ba hap sdang mynmiet? Namar phi tip ka dei ka national highway, ym lah ban trei mynsngi, ki kali kiba bun, kan don ka por ruh ngi kyrpad ïa ka police traffic jong ka Mawlai ruh ban ïarap lem haba ïadei bad kane ka jingsiang ïa kane ka surok ba kin shim khia, namar kane ka dei ka jingmyntoi jong paidbah. Kyrteng jong nga ka dei Bright Star Well Marbaniang. Te haba ka nyngkong shap nga ai khublei ïa ka seng HNYF, khamtam ïa president jong ka, kiba la ïatrei shitom ban don bynta lang ha ka liang jong ngi. Ban kumjuh ruh khublei shibun bah ïa ki, la ka jingwan jong phi ban kynduh ïa nga. Ban kawei dei lyngba jong phi ki seng ngi, ba jingwan jong phi long ngi ki local ngi ïoh kam ïoh jam. Ban lyngba jong phi, jingong jong phi ba une u long ki Banabar ngin ym ailad ngin katai, bad ngi ngin pyrshang ba ngin leh da ki local te kumne katai. Te phi la long ba khyndiat lang ïa ngi u local khyndiat, to ngan kren noh shaphang jong ka surok. Te ïa kane ka surok ba ka jingwan jong ki don bynta lang jong ki bad ngi. Kumjuh kumta na ka liang ka jong nga kum u manager nga kloi ban pyntip ruh sha ka bor jong u malik. Te u Raju Basumatary. Te na ka liang jong u ong ki leit ban ïakren bad ki kaei kaba dei ban leh, ngin leh beit namar kren ïa kaei ka lynti ka syngkien kaba dei. Ngin leh noh, kam noh, te ïathuh ïa ka jingshisha namar kane i por ba leit na ka liang ka bor ka mariang long kam na ka bor mariang long ka dang don ki jingthut kumne kumtai, ngim lah hi ban leh, dang u slap kumtai. Te mynta ka dei ka por kaba la tip nga tharai la kham rang hi la ïoh nga khreh nga khlum hi te tang kumtai te nga la jingtip la sha. Te jing eh paidbah wat nym sngew ïoh nym thew ïa ka lait ka lait ka jong ngi. Te ngi kloi ban trei ban leh noh, nga tharai ngin sdang hi naduh mynta ka sngi janmiet namar kane ka dei ka area kaba bun kali, ngin ym long ban leh mynsngi, nga tharai ngin pyrshang shibit ka miet kumto ngin sdang kumba 10 baje ïa u surok la kham duna kali. Kilometer eh ba kan ka sanction jong ka surok. Ka kilometer te u shu nga la khet ka jingthoh buat u te u la phah ïa nga ka wasam te ta ka surok nga shu kynmaw ïa nga ba ngi sdang ban trei naduh nangne na Jingkieng Umñam, Mingdam ne ter ter haduh Hala ne Halat poh Sukynsil. Ki mut ban pyndep ïa ka jingsiang surok. Kane te ngi la kular hi ba ïa phi u paidbah ba ngin pyndep ha shuwa ka Christmas. Te kumta namar ba ngi ruh ngi donkam ïa ki sdang ïa kata, ngi ruh ngi donkam ïa ka ïing, ki syngkien kaba suk ha ïa kata, kata. Na kaei ka daw ba pynslem lada na ka seng ban wad ïa phi? Ki don shibun kong ki kynrum kynram ba ngim lah ban ïathuh, ngin sa sngewthuh shai ba haduh ngin ïakynduh ïa kine. Namar nga ruh nga rung nga dei u second manager kane. Haduh nga la wan ma nga mynta ka mut ka sa ïaid beit ïa ryntih ka kam ka jam. Namar ïa kane la peit hi da u briew jong u Raju, u dei u Banabar. Te ngi ruh ka mut hangne ngi kwah kam kwah jam hi ngi kum u local kata kawei. Te ngim shym ïakynduh lyngba ka jingïakynduh jong ki seng HNYF. Te ki ruh ki handle lang ïa ngi, ngi sngewtynnat. Ta ka daw ki ruh ki ong peit u paidbah paisan u ud u nam. Ngi ruh ngim kwah hi ruh ba ïa u paidbah paidbah hi. Kumta nga ai khubor u wut ïa u malik u Raju Basumatary. U ruh kumta u la kloi ban aiti ïa ka kam ka jam, namar nga mynshuwa nga dei shakoi ka saiñ, ngam pat bat ïa ka kam manager, nga dang long tang kum u, dang long tang kum u labour. Hynrei hadien haba u long u mih u kam, kumta ïa la ka jingmih jong u, jingïakynduh jong u, te bad ka jingïakren ruh ki seng. Te kumta ka sdang ïaid beit ïaid lynti, wat nym thew ïa ka jingbakla jong ngi. Tang kata kawei nga kyrpad ïa phi.